Shubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Executive Committee jong ka KHADC balalam khmat do ba penyat sing CEM ki menteri ka hima melim baru kirang ba shnong ki ba marjan mat kayo bakan top ya commission kolapati wathabru maukhar sosun wa engdo parang ba shnong na riat samthia kila penlong ka jing kendo lang ka jingelang baningkong mentang si ka khat sautri unai lur arajar arpulai hadin ba district council kala leit banjurep hayo barha kani ka jingjurep ka council kala sngokhya ya artli kimat ki ba kongsan kata kalong ka syongsuk syongsngan kinong leit nong wan hayodu bat ka baar kade ka khuat ka suba hapo yodu bat sya kishnong ki ba marjan barha kani ka jingelang baningkong kila syem ya ki kat tu kat ni kirai ki ba kongsan bat kata kade ka khuat ka suba haki jaga balet shabar bat ban shna thama ki panchana hayodu bat ban maramot ki panchana baladon lupa bat ban buru di solar street light haki jaka bayeng nilompat ba haringkat ka jingbu iki kor CCTV bat kawai kadi ban khang ni penduk no ya ka kam khalai hapo yodu bat kumju ru ban penduk no ya ka jingsa bian ki bri hapo yodu kat kum kaan jo ka hima melim nakaliang ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka like way tarik pu August bila notify bandan kawai ka committee kerpang kabangi ong ka committee on cleanliness and public safety and security at Yodo and adjoining localities. Kani ka committee kablak kli da CM jong ka council but ladon lang ru kung kidukot na kalyang EM in charge market EM in charge development nanta la mikmat ru nakaliang ka hima melim documentary batu la idon lang ru kum kidukhat joni committee ringkat bagi rangba shnong joki nru teliki shnong kabaken thup I rangba shnong kolapati rangba shnong wathabru rangba shnong mission rangba shnong mokhar rangba shnong sosun rangba shnong waindo bat rangba shnong ret samthia te kani ka committee layo ban thau kani committee hadin ka jinglet jurip ka badang shen ya ka yodo hapdeng nakaliang ka jungi ka council bat na ka board jong ka district administration hakani committee ru ladan member lang I ADM ADC baroni walang bat sector officer na police department te la thau kani ka committee hadin bangila le jurip ka yodo bat ka jinglet jurip jungi ka yodo kidan artli ki mat kiba kongsan kiba ngisukhya hadu kata-kata kum ka council bat ki noilam shnong bat ki hima kabadingkong kadai shapang ka jing shongsuk shongsngan juki nonglet nongwan hapo yo lada kilong kinong yo lada kilong kinong khayi bat ki nong bu dukan kum ta ter te kabaar pat ngekran habide bejing khu jing subah po yodo bat kini shnong marjan te menta kasngi layo ban shong kini meeting ka baningkong jokani committee te hakani ka committee layawan da baro kini ki members bakan thup langru wat ya ka seng ka kenhon jong kinong yo association lami khmat president bat secretary banyadon lang bat ni ka meeting kala ya slam bha ajan kumash intasteng bat hakani ka jing kendu jungi layo banyathir yatai ki katu kat nitli kirai ki bangila shim hadin bangila shong haka meeting bamenta kasngi bat ka bakhadu karai ru ngila shim ban khang lani ban pendu no ladadon kini ki kam khalai hapo yo do te kini di kikat tu kat ni teli kirai ki bangila shim ya ka ba nakaliang ka executive committee bat ringkat bat kani ka committee ki bangila form bangin pentrai commission hakani ki sing banwan te kita di ki rai ki bangi shong hakani committee tadon ni pitla kini ki gates nakaliang jungi ru ngila IT EM in charge market but development bat kaliang hima meliam nakamta ka yodo bakin late inspection
Hakano ka jaka ba idon kam benbu ikini kikit kinsa shimbat ya karai hadin bala lit pet shoi ka jaka hanu ka jaka ka ba ibiang te knang ba kan wanra ka jing shingan ikinong lit kinongwan hadin kumju ru kan yada habide kini kinong penjabo ikayo do ka pon menmit nakalyang ka hasil satu masa sponsor nginbang naka 15 Finance Commission hadu mentang impat tip kat nu kan poi but kat ke badan kam ngin penlut syai kan kat ke badan kam but hadin bala yo ban lit page lit ngo but ban tip hang nu caka ban badan kam hang tan sai la ban so thu le kat nu ngidon kam yeki CCTV kat nu ngidon kam yeki solar street lights ki barit but ki bahet muncul ngin supply ki order kat kumba dan kam Kenapa kini penkenai konsul betul mana? Senang mai balik. Kasyong haka jaka ladaki don ar lai sausan ru ka kebe ibiang ngin sina ka keba don ka jaka. Namar bala don kam shisha. Wa ngin penduna kat bala kani ka jing le bar syamadan madya keba wanra ka jing bombit bombiang pat ikinong le nomban. Habai di bakani de ka jing pentrekam jungi wat ban mang ye kani ka ye ka nalaru ban shna bahai ki nala po yo bat iki jaka ya kijan ki footpaths ki lanes ki repair ki lenti po pasa repair ha yo hi bar ko we ya kani nginamla hi ban tre tang na kalyang jungi ngin hap hi ban ya don ka jing ya school jimuk lang ba ka PHE department khnang ba ngin la ban ba ka municipal khnang ba ngin la ban suthu kumno ban let's say don kipol bengi hap shift ya ki pipes nakam ta ka jingbit jingbiang hakalenti ya te kum kita ya kan ni jing petrekam ngin ya sutu jingmut lang baka municipal kabar pet ki bentah bedin pembiang apo yodu habede bat ka jing ajingmut na kahima na ki jungi na sector officer na ta na ki rangba shnong nilayo bershim kini kirai ke belong kami hakabide bat ka jingku jing suba larai baka executive committee jong ka council kan mang kerpang nakamenta ka jinglut banshna yiki public toilets ki batmai hayudu bat kumju ka baar larai ru ban mang ban maramat lan ban repair ban renovate yiki ki public toilets ki baladon lupa hayudu kabalai pat larai ban mang ban penlut ban penbaha habarok kawe ka yodo yekinala bat ki niki lentia kijat ki footpath bat ki lanes repair kini dikirai hakabede ka jingkhui jing suba hakabede bat ka jing shong shingan pat hakalek kawan kinong yo bat kiriu pai ba larai bangin mang naka executive committee bantir iki solar street lights banbu hakilenti ya kejat bat kilenti ya yo bat kini kishnong ki ba marjan katkum kajing ibit jong kahima melim hapo yodo bat kirang ba shnong hakini kishnong ba marjan bandon iki niki solar street lights kebaar habidip ka keni keju ikaman larai ru ban mang ban thiet yikini ki high mass solar street lights ki badan kam menbu hakikat tu kat ni tini ki jaka ki bakham dan ya jingelum pai pa ke bakentup apo stanjib bakentup hakini ki basa ki bapher hayodo keni kan wanra ka jingshai but nang bakan penduna yakinu nu ki kam sniu ki baca hakapol mit hayodo bat akini shinong ba marjan larai ru baka isi kan mang kerpang bantiet iki CCTV cameras na kamenta ban penon kam hayodo bat kumju hakini ki shinong ki ba marjan bat hakini ka committee ni larai ru ban pendu no yobon ki kam sniu hayo kamtam ban penduk no ya kajing sa bian jong kibreu
hayo do kabakat kum kaan jong ka hima melim bat kat kum kaan baladan hapo ka market act jong ka district council nimsha ikinu kinu kibriu ban shong yim di ban sa miet hapo yudu bat larai ru ban khang no ladadan kini kijaka badikyat bian hayo do badeling ba jong kini kidukan kibami kijingkul mat kijing yesho edat bat teng kijing mensau bat kijing ja basungsi te habedi kani nakaliang jungi arai ban khamno bat kumjuru ngilararu banbo yakini kikits habarung habami kinonglet kinongwan hayo kebakan thup nadu kapor step bat hakapor mir ban ngilararu bandon yakinong ap pahara hakapor mensngi badu hakapor menmit